jingpule beman kasmi. Kajingpule naga kitab o Jeremiah no yuthuk lupa kalanong kabahinyo kadkot arpulai hadu arpupra. Hendrei ngala hukum yeki bagi day ban kogu yanga kumta bangan tublong ublei jungki bad maki kintublong upa junga. Ngala yathu ru yeki ban im hakarukom bangala hukum yeki kumta baki ki kintub yad bha nakabenta jungki. Henry kimshim kongu ne kimshim patiaw penban kilale mutlom kan bakwa kado lu chongki banle hadu ba kila nangsniu ha kajaga banang khambha nadu kata kasni bagi kpada men jumpi kilami na Egypt hadu menta menne ngalapha sapha ya ki shagri jonga baro kinong yathu lupa penban kim shashkor ne kim patiaw penban kilale mutlab bat kilale khamsniu ban yaki kpa men jonki kumta ko Jeremiah pin krem ya kine ki ktien baro haki Henry kin om shashkor yepi pin khot yaki Henry kin om thi pin yathu yaki bakajat penriu jonki kan om kongu yanga ublei kan rat jonki ne kan om Sha sneng kajingit sneng kalayam kim yakren shuru shaphang jongka ktien jong utrai kasam khandai pusan kadkhot iwei hadu ad bad henriu hadu khendai ale ngin yerwai ha utrai do ngin yerisa kemen ya umau siang nong pen im jongi ya khmat jong u ban khublei aingu do ngin yerisa kemen ya u da ki jingroi baro do wan ngin ye mane ngin dem ye u jangin ye dem krup akmat utrai unong thau jongi na bau dei ublei jongi idei upan ba usumar sukher kilang brot ba u sharai alada pincha shkoria kasur jung u menta kasni wat pin yala ki do nut kum hameri ba kum hakato kasni hari kenja masa menba kikpa men chompi kila tenju yanga menba kila pen yanga wat la kila yui yaki kamba bangalale ka gospel kat kum ulukas kalinong ka bakhatway kadkhot khatsau hadu arpulai ujisu ula beno ya uksud ubam latkren haba uksud ula mi no uda ubriu ulasdang batkren kipait ba kila lingo Henry don naki kibaong day ubil zebul urang ba kiksud ba ube no ya kiksud kiway bat kila kwa bandriam yu kumta kila ong ba unle kaway kakam phela ban pen ya kajing menjur ublay Henry ujisu ba utib ya kijing perkhat chungki ula ong haki kanu kari kabayale makendi kan jot hyang kaying kasem kabayapan kan kelon kumta lada kahima usoitan kayale makenti kumno kala banne naba phikeno mangabe no ya uksud hana ba aibor ubil zebul lada kadai da kumta bangabe no yaki kibriu jum phi pat kibe no yaki da kumno kibriu jum phi hi ki penram ya phi em nga be no ya kiksud da kabor ublei ban kata ka pen sabot ba kahima ublei kalawan hapneng jumpi haba uriu klan uba labyang bha ki atyar u abyela kayu ki mar ki mata ju u baro kishgan Henry lada ubakham klan uyale yu bad ujob urong no baro ki atyar ha ki ba ulashania bad uyasam ya kaba ulalute jar ubam long bad nga ulong persha yanga bajar ubam yadum bad nga upen sapra ka gospel jong utrai